Yeah, a world full of dangers nowadays. Ta ka jing tu li ka way. Ngin la ban berat ban say. Ya kita ke jing e na ka sala berthai. Ya kita ke jing e na ka sala. Ayo iya ka berthai menta tapang ki jing masuda. Ha ka jing wan jong ka nia ka klam ken shaka bala wan lang wan ja ha uni usna menta ti kom ta ka jing em jong yi ki brio ka jen cha shi sha. Ki sha tia brau sertang ki omat ki jau. Ki jing ban jing snow tenat ki jing snow ha hati por men shuwa ki bangi tu no menta. Menta ya ki ngisa sertang ki jing kan mau. Pun ki men siem brio ki la ka no na sla birthday. Ki kam ki jam baro ki la long le no ai bat ha ba pi yang ni ka no ka jing snow sen ai. Ki ba duk ba pi kin la yo bam sena ai. Ki yo ki hat ki sko ki ye ma le. Ya ki ba ro ngim yo shwan ple. Ki ken na skol men ta ki hat jong ha ye. Bat kam tam tu ba ha lor ban si ha ye ni hak ma de. Ray na get ba da go hi ga way. Ken la ban brat ba say. Ring that ga more play. Ya ki jing e na sla birthday. What I get ba e ni ya de ting e. In do jing german. In ya le e. Kat ba jong in sang yeah. คนลงคณะบับรีกับบับเด็บไอยังก็จึงลองจึงจาไปเชอร์ไทยหากเด็กสลาประเทศกัดตังมีกิสงี้กัดตากระคลำกระดังจะเลยที่กุมตาก็จึงเอ็มจงงี้ก็ช่องซีหากเด็กสลาประเทศกระยำกะอวดงาสโนบก็เป็นเสียงแบบสโนซี A lot of pain and misery nowadays I always see a lot of funeral continuously people dying people crying people suffering Doctors, nurses, ring kat police officers competition rang bat kan thei ki dei na ga ka prathei ring kat ka buar u play ti kum ta men ta ring kat bat ki nya to ti kum shi para gin kat li wat la ka long ka ba e yang ni hen ray ka ngai pat bangin om du jing ker man ta la ki buat ba ro ni sai kum hat ma ba jor hal ta ker man bangin om ram rang ya pa da go ni ka way la ban brat ban say ring kat ka buar ya ki jing e na sla birthday wala ti lang ba e in ya le ting e in do jing german in ya le ting e kat pa jam yen saga yeah atua khlam kala ampen ya khla dingi naga jing I chong uble dai le ru em kam namla ampen ya khla yangi namar hangi udon ken ka jing job hatua khlam kan job e ka perthei em ublei ong e ta job e ka perthei uta ken bangek bo jisu long kun jong ublei ula ban job e ka perthei ia jongnya snap kom no ka khlam ko ong hangi ngawan se ka perthei kom unong to dan betip ya ka lenti bacing sedang kom no ka wanah ngi kom ka aryong da jing kendet ya bro kendet dip chaka perthei bat bro phia kuslai jing mat ya tieng lut kom useng umpala tengan ban penyap yang ngi ban ngui teli yang ngi handreng emju aili ublei ong hangi dan jingkarman naka benta kalau we ke jongi bat ki kun jong pi ke son pai syakari ke tenrai syakari utrai naka takadaw tuis kam ban ngai hakak tin jong ublei season ong tunong kirang ba banyai sya ban ngai hakak tin jong ublei sayo kicingman nak peta ki jeng snosi Get ba da go hi ka way in la ban brat ban say ring kat ka buar play ya ki jing e na sla birthday wala ti lang ba e in ya le ting e in do jing german in ya le ting e kat ba jong in